ai ngo yu blai ha gede ka por jan mit ha ga ba ngi yo ban wan ga yeng ba kan tang ga jong u ku mong i ba deng ba yalam ga jing seng ila yalam ga jing seng mentar tadi gi banai ngapat lasi banai tam na klempo hi mene namar ka dau ka jing bom biang ga jing ko jing ki ga met bat kalong hi ka jing sitam ka jing pang tingai ngo yu blai ha ge ni kan det sungi ke bala dep ngala kot na ga jing sitam bat ngala la bandek ban wan bat la kata ga jing klanya ka met kam pan long pura rei la yo ban le ban wan ha gi kartu kan ni ki benta la ka de ka kam halade bat la da day haga jing sakri utrai ro ai ngo yu blai na kam ta jong kata de haga de ka janmit nga lapet ye program bat nga la mudur berbor kinong kren jongi haga ne ka hagi ni ke jing sang program kim ju kham tikna ke prabang jongi tingala subu jingmut da ka ba pulih ke tin jong blai swa bangan wan hagan ke por menta bat ya ke tangan ya peliu jimut lang hagan ke janmit katto kan ne ki minute jong kan ne kamit sngi balang ai ngo yu blai na kam ta jong pi ki prabanget ki bala ya poilang hang ne walang idon khendiat ro ngam juklet ya ka jing ong jong we ni ki rang ba men besan rang ba jong ka balang ka bau ong wat ju khmilenti ya ki babon kata ka dei ka kam jong blai ong kato ka jing kren jo i kapan sa jing ken mawi nga sikadia udai bahaying jong hi la kren ni kita kentin ba nadu ka por Moses ter ong pindi yo i kendet non yalam ki ba yalam ya ka kam gu jong blai sirta bat ka jia hadu mentar hukum ju te ha ka jing de ba kata ke song ha ka jing pejong ta ba peju ba khmi ba khot bat bala ban bisyari ba yap ba di ba im badan ka bor ban bisyari ya baro ki jing ya inti jong ki breu ha ka ne ka pertai nga pulih ya kani ka lenong ka balasngi ublai hagani ka tiyo ka ban menta kan day ka World Sunday School Day ya ka ba on pelong ya ka jinseng nakam ta ki khna habaro ki balang habaro ki balang Kristan ki pelong ka jinseng nakam ta ki khna ban ya kren ya kata ka World Sunday School Day kawai na ki jihi kai hakat sngi jong trai bat yakani kada don da ka nong rim jong ka bala pelong yaka ban pelong yaka man ka sngi jong utrai bat la pentikna yaka hagni ka tiyo ko ban kong jong ubnai nombar yaka ba ki balang Kristan ki la pelong ya kata kum gawe ni ki singu trai kum ta ngiru ha ka balang jongi la penmelin ya kane ka World Sunday School Day bat ngepule kene gala nong ya ka bala tho ba kin ye kren ha ka ni singu trai ha ki yeng mane baro bat la boro ya ki phang pedeng bat ki phang pedeng rit ro na kam ta kata bat labo ya ka ban ya pule na ka gospel jong Yohanes kelenong ka ban riu ka dekat ka ban kong ter hado bakut kini ka benta ya ka bala tho sepang ka baksa ya ki san hajar ngut ki pajba kham tam ki rangba hapdeng jong kini kit khot nga pule ya ka wei ka khot ya ka ba u Jesu bat u Philip u Jesu bat kit sunran jong de tang Philip badon kidon ki wei ru ki sunran ki be don lang kum ki jong Andrew ki jong Simon Petrus ki don lang ha ka ta por
Ngas ngau thu namar ke deka por ke bau Jesu Ukraine ki pajba Shibon hagata ke por bat kisenran ru klemar tatin wat lem sam tho hangne ki dondut baro khat arngut nem re ngis ngau thu ki don katto kan nengut ki be don lang ha kan ke por tengin pule ya kane na ka dekat ka benengkong hado ka ba hado ka dekat ka bangamut ban yeslok ndiat ha kan ke met ndreu lenong ka gospel Yohanes ka baong ka babsa gi san hajar hadin kene ki ro u Jesu la letno shashiliang ka duriau Galilea ki balong ka duriau Tiberias ro bat upajba babon ulay bot ya u lay bot ya u kipajba babon kila ya bot ya u naba kila yo i ya ki kamba ki ba ulale ha ki bapang tiu Jesu la let kiu saloru lom bat hang tau la syong lembat kesenran jong u hang ne ke kedau ba kesenran jong u la ong bat kesenran du ke bomut kia bon kesenran du la se ki don borok kharangut te kaniam ke jinglat ke jing khwai niam jong ki jiu kalajan abau Jesu te la khmet yala ki khmat bau yo i bau pajba babon wan hau u ong hau Philip nang no ngin yathid pu ba kini kin yabam dekat ke benriu ya kane te ula ong ban tenju ya u nama ula tip hi ya ka ka ba un sale Philip ula ya thu ha u arspa suka ukpu annam dap yaki bakin ya yo wat mar skendiat way next ran jong Andrew parau Simon Petrus ula ong u don way kena hangne ubadal tantligi ku barli bat artli ki dokha re kita kilong ayu hapdeng kat kini tiu Jesu ong to pensong senia ya ki briu bat ki dan sibon ki pajba kila pensong ki ha kita ki plang ha kata ka jaka kumta kita ki briu kile song senia ha ka jingken kumba san hajar ki rangba hangnim samla tho ki rangba ki weipat ki gospel la tho san hajar mutang ki rangba di ngakwa pen kerennya kene dekat ke Bandriu kabau Jesu Ukren ya u Philip bat hangne la don ke be simenta arngut u Philip bat u weni senran u Andrew parau Petrus u parau Petrus u Andrew u yathu yau kena abadon artli ki dokharit santli ki kpu barli u Philip u jubam habau Jesu ang yu nang nungin tit ding bam ban pendap yu nu pajba mudur hagi jinseng ke bengilong kat ke jinseng distrik jongiru ngilabanong nyar bandon beriu san hajar ngut lade ke jinseng kabala jankat ke asmlihi te u Jesu Ukren ya kene senran jong u latip hi bakin singau thu kumbas ngau thu ha jing long bru Petrus au Philip ulaong arspa suka bantit jing bam lu kinnom ye yo markhndiat kadai wei sembo berit bantit san hajar ngut arspa suka man ai mar weru kinnom dap ka jingmut jong u Philip hi ka bom la long
bangsa unu paiba. Bat ke jing ong jong u Simon Petrus, jing ong jong Andrew u para Simon Petrus, don weu kena badon santeliki pu barli, arteliki dok harit. Ngam sengau tu hangne kamut ayu u Andrew u para jong Simon Petrus haba u yatu yau Jesu nagam tau tau paiba san hajar baun yatu yu ya kita gidim bam jong tau kenarit u tau kenarit santeliki pu barli Klemar tatin la song kikmikik payu bon ra. Siya kata jeka ke baulet baru dan hagane ke por ke babonu paiba. Udah weni ki kenarit bampat cemlanyau yu rengkat ke dingsan hajar. Hang ni ke don ke bamayan bat kapal plus sibone. Te ngasem nakane kalau naga bendriu dan ke wei ke kentin ke ba laong hang ni ya kanete u laong banten jo yang senran. U Jesu u kwa banten jo ya ki senran. Hang ni ke don ke jing jeliu ke ba krau sibone. Bagi senran ki bakendiat ngut ngin bo menta ki reungai barok ki degi senran jong Jesu bat u Jesu hang ne komu blai klem artetin hang ne ke don ke jing mayan ke bakrau ba barok ki bangai jauh barok ki nang bot jong u sya ye ki ban sem ye ki jing tunjuk. Bat hang ni ngis ngau tu u Jesu usha ya u Philip bat ikini senran ke badan lang ba daki ktin ke ba Ukraine u tanjo yaki bakin singau kumno bat ke ke jing singau Andrew u para Simon Petrus bo ye tu ye kita ki arteli ki dok harit santelik pu barli ngam tip ngam laban sengau tu ke jing mut jong Andrew ngam perkat marwai beli sus ngap habau latip bakan nom laban long santeliki pu barli bam tang sendan kat arnguru kinom dap ha ke jing perkat bru u Philip tu la jawab ya ke bedai ars pa suka ngin tiding bambu tang marken dia rungi melaban penbiang iki ka jawab u Andrew pat u yetu ya ki jing bam jasong jong kenarit kadlong ke bamayan bat kalong ke bakrau sikadi ban ngau tu hang ni tingang perkat bat ngas ngau tu hang ni ngong pleng u Jesu kum belehi yaki nong bot jong u yaki ba yalang bat u usa ki ban tenju bangan sem ki sengau kumno hang ni u Philip u la don ge jing sengau ba ka bom la long ha Andrew la ngim sengau tu u sengau kumno ya kane hendrai u ya tu e kita jing bam ge ba khandiat Mayan Andrew klem artetin namar bau ladep yo iki kamba ki beladep badu Jesu. Mayan lesau dan ke Jesu tu dakine Jesu la ban pelong apa deng nu pai ba. Bat kalong ke ke ba pla. Jesu habau tenju. Udan ke jing temu bande kane kalong ke jing kane kalong ke ansar ka bangin sengau tu haka lentiya jungi kum ye banget habau trai sya ingi ki jing tenju ngin ngim day bandu mensim mar habau trai sya ki jing tenju udan halendet ong Norway semensim si sepak kadwe mo kasngi ka pernai halendet kilo laki jing tendu ki krau kan nuru
Don ai halandet kata kajing tunjuk. Bat kani ka bengi mat daladihi, ka bengi syam daladihi, hak jalenti jongi kum ke breu, bon ngiyat, dan kilong yeng ke balat, na kajing syak tunjuk, hagane kajing em. Halaki jongi jing syam, halaki jongi jing mat, la kadai ka bakumno ru, kajing tunjuk hi, anam dan ka weru ka yeng ka balat, anam dan wei breu ka wei ka breu ke balat, kin yes syam hi kajing tunjuk. La kadai shimet, la kadai hayeng, la kadai ka balang ru, kajing tunjuk kinwan. Tetang ka wei ngi kermen, ba uta ubangi bot ya kumbau la le hagane ka por, ka bagi senran kis ngau kutlat, nrehau udan hajar kilat ban le ai. Hagane ka dekat la ong lepah ne, ya kane ula ong ban tunjuk, ya Philip, ya kini senran, ban tunjuk ya senran. Nama rulatib hi ke kebun le, nagam ta kata. Ka jingmut hang ne ba, kino ki jing tunjuk, ki bangi syam ha ka jing em jongi, tongin nom du bor, tongin nom du mensim, ngin nget, ba halendet ka jing tunjuk, kan don ka jing gerku, ka bau trai le ki kamba, nagam ta ka jing em jongi, ha bangi ya lunti, ha ga nega selapar thai. Tu teran gerku ngi kini ki jing pen kan mau, ki batang kendian, kiba ngawalam hagane ga met menta kanlong ga jinggerku yang ilang baro habang met na ga jing seng ngin bo jing kan mau baki jing tanjuk ki bangi mat hagane ga jing em jongi halon det jongka ga jinggerku utrai open kre to tran gerku ya kini gi jing slok nagam ta ga buram ju amen.